Pak Nyamri sau prasna ini jawaban wajib kita. Utrai uko ya ayapi ban nom phai đi ban ba ding na jing e ngan tu la jur kat ma ngan nom phai đi ngan ba ding na ngan nom phai đi ngan nom phai đi ngan bun yu trai ngan ba ding na hadu ba ku yu trai ngan pla ngan nom phai đi ngan ba ding na sha prang sha ning na dei ban ya ngan ba ding na ru khem da tha nga la kular nom kala ngan nom phai đi ngan ba ding na ngan nom phai đi ngan nom phai đi ngan bun yu trai ngan ba ding na hadu ba ku ya u ngan pla ngan nom phai đi ngan ba ding na u nong ya ra de u jisu la im la ya ngan sno ha u ngatip unong e no ya ngan nom phai đi ngan ba ding na ngan nom phai đi ngan nom phai đi ngan bun yu trai ngan ba ding na hadu ba ku yu trai ngan na ngan nom phai đi ngan ba ding na
ngan ba ding na hadu baku yu trai ngan pa ngan nom phai di ngan ba ding